MeghalayaPost.news. Hadin balayo jingtip baka Kynhun ki Hindu balatip gumka gau Bharat yatra kinsawan poi mendagasi hanong ba Shillong hakaba kinsawan poi shiteng singi hakat lingsun Umroi kinongilam ka Khasi Student Union bat ka HYC mendang singi kala Hiar syakate ka lingsun ban Pyrshah halor kan ni jingtmu wan kete ka Kynhun nakabenta ban pulong ya ta garali ban Pyrshah bam Doh Masi hapo ka jala Meghalaya kini ka jingmi kini ka Kynhun nongilam sing balang bakentup ya ka Khasi Student Union bat ka Nyutrap Youth Council ban Hiar syakat lingsun ha Umroi kalau ban Pyrshah halor ka jingtmu kete ka Kynhun ban pelong ya ketika rali balabu hak arterik nailor arjar psau hanong ba Shillong la yu iru bakinong ilam bat kidkhat kitegi artili giseng kila poi hak lingsun minta step hakaba kila ya ap hak tegi jaka kumba kila yo jingtip bagiti Kynhun kinwan poi minta singi hak por siteng singi hak lingsun Umroi bat banlit pat hanong ba Shillong la sakhi hadi malawan poi ki Kynhun seng balang ke sarkar kelap hak ban pahara degi bor pulit bat ki bor CRPF hak ketika lingsun ha Umroi kablong shibenta ban penmi kano ka huriura ne ka bakta ya ka shongsuk shongsan ki patba hadu bala tho ya gani ka khubor ki Kynhun seng balang kidangilum hak lingsun Umroi banya ap ya ketika por baman poi ketika Kynhun bat kat gum ka jingyo lum jingtip do MeghalayaPost.news apan tip bakti ki Kynhun kinwan poi la shai ka singi hak por siteng singi hak lingsun Umroi MeghalayaPost.news.